सलाह दी थी। Bon naki office tray kam ke soka jelah nong ba shlong mentaga sengi kila kenja jar aga babaro ki nong tray kila pep tray lot kum kadak ban kershan ya ka jingya khi balakot pelong dagi santali ki kenhun seng bahalang ki bakentup ya ka KSU ke FKJGP ke HNYF ke RBYF bat ka JSU halo ka jingja syasiat ha kesnong mukro ha ka apu artarik mentau benai layo I bawat ha ka office tray kam ha main but additional secretariat ru ki don tang kendiat ki nong tray ki belawan tray layo lum ya ke khubor bagi dekot jongi kenhun seng bahalang kila lej hakikat tu kat neki office soka banbata ya ki bagian khang no kumju hari boy district bat hajainte hills ru ki dekot jongi kenhun seng bahalang kila lej ban khang ya ki office tray kam jong ke sorkar haka weipat kaliang ka jinglong jingman haka nongba ka long ka basong sir bha haka bala sakhi babun na ki dukan ha khandailat kila khang lut bat ki surok bat kilenti senkian ru kila kenja bha layo I baga sokar kalabu na ki kenhun ap pahara haki babun ki jaka haka nongba